and meditation. Ka jingsam ïa ki khusnam Food and Hospitality Awards 2023 kaba hynñiew la sam sha palat 40 tylli ki jait jingbam bad ki jaka bam ha kylleng ka ri India da ka Merit Awards Market Research Private Limited. Kawei na ki jaka bam tynrai kaba pawnam ha ka jylla, ka IT Belti Trattoria, ka la jop ïa ka khusnam Best Family Restaurant. Tang ar tylli ki jaka bam na ka thaiñ shatei lam mihngi, kata ka Trattoria na Meghalaya bad ka Khorika Restaurant na Assam, ki la jop ïa kane ka khusnam. La sam ïa kane ka khusnam da u nongshet ba pawnam ka India, u Sanjeev Kapoor, bad kiwei kiwei ki nongshet na ki jaka shet ba pawnam ha ka ri. Ïa ka khusnam ba la sam sha ka IT Belti Trattoria na Shillong la wan ban ïa pdiang da u bah ba la wan pynskhem shooting ba la ju tip kum u Bah Richie ha ka program kaba i shongkun kaba la long ha nongbah Delhi ha ka 1 tarik u Nailar. Mynta pat ngin peit ka jinglong jingman ka suiñbneng ha Shillong.